Haga jingle kai Australia League hapring ka MacArthur Persia ika Newcastle Jet. Haba phai shegre ke jingle kai baro artli ki Kynhun kia khai da mar shigol. Badia ka shigol penia khai jongka MacArthur layo ban thep ashwa ban kut ka jingle kai. Kata haka minute ko ba khandai peu plus khandai lengba ka penalty. Haga jingle kai Liga Portugal hapring ka Sporting Persia ika Estoril. Haba phai shegre ke jingle kai ka Sporting galala ban pelim suk ya ka Estoril da san lakawai. Bat lengba ngane ke jingjob ka Sporting kadang ne kerdan ka baningkong haga mi ya khen pon haga ba ka tam sau pon ya ka Kynhun ka bawan haga kerdan ka ba ar. Haga jingle kai Serie A hapring ka Bologna sha e ka Genoa. Haba phai shegre ke jingle kai baro artli ki Kynhun kia khai da mar si gol. Badia ka gol pene khai jong ka Bologna la yo ban thep hashwa ban kot ka jingle kai kata haga minit ka ba khandai peu plus san. Baling bang nege jingle kai baro artli ki Kynhun kio khur marshi point na nege jingle kai. Aga jingle kai FA Cup hapring ka Brentford Persia ika Wolf. Haba phai sheng nege jingle kai ka Wolf kalala ban penya kai da marshi gol hadu bukut ka jingle kai wala ka haba nile kai tang shi peu ngot nadu ka minute ka bakhandai hadin ka jingle kat u player jongka. Baling bang nege jingle kai kine ki artli ki Kynhun ki haba nile kai saisin. Aga jingle kai hapring ka Fullham Persia ika Rotterdam. Haba phai shegre ke jingle kai ka Fullham kala khore ga nam job hadin bagalala ban film ya ka Rotterdam dai wela not ya ga ga shigul jong ka Fullham yo ban tap lengbo Bobby haga minute ka ba ar theu sau haga wei pat ka jingle kai FA Cup hapring ka Tottenham Persia ka Burnley. Haba phai shegre ke jingle kai ka Tottenham kala khore ga nam job hadin bagalala ban film ya ka Burnley dai wela not ya ga ga shigul jong ka Tottenham la yo ban tap haga minute ka ba nyau peu fra lengbo Pedro Paro.